ngimsha job da lele em ngimsha namal ngimot banyo jing job junom juna hakabaning ko ngadap le kajing sngaungu ka kraw hakani kapor ka bamanta ya ka play ulasya nabanta jonga ya ka bangen yo banwan hakani ka jaga ya ka banyo banya samlem ya ka tin ka jong play hapdeng jong padlang jong try hakane kari bat hakane ka jala hibaro kawe bat hakane ka por ka babanta ngasimru ya kane ka lat ka kabu ya ka bangen yo ban pediang sngob ha bat khot ye ya pi ki lok ki jor baro ki bala judon banta ban krishan ya ka ban page bat ban snap ya ka tin jong blayling by kane ka channel The Light of the Gospel Media Ministry bat ya pi ki perlok ki basyo ban petru ngap diang sobha ya pi haka kerteng ke batyang tam ke jong try u Jesus Christ unong pen im bat unong sespa jong hi haka ne ka por ka bamanta haswa bangen yo ban ya pai ban ya chaprang ya ke tin ke jong blay dong ni ho ban pendem haka jing duai try ba it jonga ngawana jan jome ko kunrat be it hakane ka por ka bamanta kumu shakri burit jome ban yo ban jeng hakane ka jaka ban kren ya ka tin jome hapdeng jong ku pait lang jome atrai ba pha ngada dwai ko ji so be it ngan long ru em ko try na banta jong pait lang jome henry atrai be it daga jing ka jome ko kunrat ba pha ngalong kumne kumalong hakane ka por ka bamanta try buri shakri jome ka serngeu ka dingfna jong me ko ji sobiet yang an man ret reyame on man crowd ko kan rat ba pha bat nga kular ko try ba ro ngan wan ra kanam bat ka burom batang shame hi unong pan im ba ye u jonga ha ka kerteng ga jong ji su ngana pan ada pen kantang ye ka por ki banta baro do ya lama me amen bat ka banta ka bangayo ya ka man bu hakane ka por ya ka jingkren ka jonga hakane ka por ka bamanta ka long na ka city ka jong po apostol po sekinong Ephesus kalenong ka ba Henry ka di khat ka ba khatway ngin yo ban puli ya kane ka banta ka tin ka jong blay kong to king no ya ka jingking atyar ka jong blay baro ba pila ban yang persya ya ki buitap u soitan sa sin ngan pule biang ya ka tin ka jong blay to king no ya ka jingking atyar ka jong blay baro ba pila ban yang persya ya ki buitap u soitan kata gani ka banta ka bang kwa ya ka ban bu ha gani ka por ya ka ban yo ban ya kren bat ka phang pdeng ret ka jonga ka bang walam ha gani ka por ka long ki but thap u shaitan bat ki bor ki jong u parolok ba it jonga how try jisu habanga ongkum ta ya gani ka banta ki but thap u shaitan bat ki bor ki jong u kam day yanga bangan jeng hang ni lani ban pen kraw ya kita ki but bat ki bor ki jong u shaitan henry kum u shakri jong u try uberit kalong ya ka ban kren ya gani ka banta kum si banta ya ka ban pen pra ya ka ban pen kelon ya kita ki kenro ki jong u shaitan bat hagani ka por ka bamanta ngi yo ya ka ban ya puli ya gani ka tin ka jong blay na gani ka city ka jong pol seginong Ephesus kalanong ban riu ka di khat ka ba khat way ki buitap u shaitan u riu jong blay u shakri jong try pol lay tho sipangi ki buitap u shaitan ngan sayo ban poi ha kita ki benta ka ba kum no kum u banget bat kum ki banget bat kum ki kon jong u blay ya ka ban ya le persya ya kita ki buitap u shaitan ha chwa jong kata ngasu kwa ban mai phang kat to kat ne ban pen kan mau bangang ngejru bakan long ka jingker khu hap deng jong ilang baro ki ba ngap bat ki ba pet ya ka ni ka tin ka jong u blay ha ka ni ka por ka ba manta
Bat ngayo nadu menasdang jong ka Testament lani ka tin ka jong blay lani pet ka kitab Genesis habas dang ngayo hang to ba ublay ulabo yo briu bat ka briu hagak per eden ka per jong ka jingsok Henry ngayo lani pule ter hang to yaka ba usoitan ulawan yaka ban penshoy usoitan ulawan hakatakadur jong pat wepat umrat kaba ublay ulatau yakaban wan ban yakren bat kaim bat day hangto ken ngiyo baki buit tapu usoitan yaka briu bo blay labu bat adam hagani ka per jong ka jingsuk kala hap bat kala klano bat kala duro ya ka buram ka jong play bat kala duro ya kata ka jingsuk ka ba ka day banjo bat kala longro ya ka ba play un beno nagato ka per nagato ka jaka ka ba play ula ay ki bakin syongsuk Parlok ba ngyo hangto bagi buit tap ke jong usaitan kiwan lari kren siapa ngiri ki buit tap ke jong usaitan ki babon hereng kwa ban kren tangkat to kat ni ki benta kabang kwa ban kren kenang bakan long ka jingker ku kenang bakan long ka bor yangi kenang bangila kumno bangin sngo to manyele persya ya ki buit tap ke jong usaitan but usaitan to tip ya kene ka way ka butch ka jongo ka basian haduk senti haduk kata-kata kumno ya ka ban yale ban penjot kumno ban yale ya ka ban ring holiday ya kita ki briu ki jongo blay bat usoitan udon ya la ka jong ka bor ban trei bat usoitan brobor hi syamlawan ha ubriu ha ka dur ka ba iting Henry syamlawan ha ubriu ya ka ban wan ban ya kren ban pau ki briu ha ki sur lane ban kren ki sur ki beting Henry ula ban prungdur ha ki weipat ki sur ban pen scam lane ban don ringkat ha preng jong kata gajing lane kata gajing klumar kata kadai gajing long ka jong usoitan bat uni usoitan haduk menta mene udang don ya ka ban trei ujisu wong haga Gospel Marcos nang masan kap kandai Jisu open kia ka basong soit Jisu ang ka ka kerteng ka jong me bat layatu kalong ka kerteng jonga upai ba nakata ka daw ni snoto bagi soit mdei tang we ki pai ba ki ban wan hier hagane ka protei ban yele donbor man kri kentet ya ki ba ke jong utrai Bat la ngi pet shu ko ki lok be yet haga testament ka batamai ngi yo bat ngi hangto na ka jing sdang jong ka jing ya tu ya kakhana siapang ka jing kayo jisu bat ngi yo hangto bagi buit tap ka jong usaitan kumno ki la rong haga jing mot ki jing perkat jong us herot Kepala penlong hagenung ba Bethlehem ban penyabeng yaki kelong ke pedang arsnem bat bahapo banum donjing isnaisyu banum donjing mapsyu ban penyabeng yaki kani ka boitap ka jong soitan ladingi pule ya ka to ka bentangen yo hang to kumno usoitan uyo ya ka ban rong ka jingmot ka jing perkat ka jong uneus Hadin bagi rustat kila bakla lenti ya kaman let keli ha uni usim bahangno lakai to usim tu ki jiu kata ka jingkeli kala pen ki wen ya u re udon ki but sienti ka jong u ong pha biang biang ya ki bakin let anda kila sham ya u sawanya tu u ba uru un lech ban le buram ya utau usim u badang kashen Henry ka ba siapo ka jong u kalong ka butch kumno ban yap no yaw tau kalong hering yo hangto nagaktin ka jong blay ba ki angel jong blay kila kren ya kini rustan bagi naman paisyo how no sim bagi naman paisyo how no sim
badai hang ne kalapan ki ke jing bitar hau kalong da kapan bena ya kapan ai ya ke ni ke kaan ya kapan penyap no ya ki kelong kapan penyap beng oh kalong ka jing yam riu kam tam ya ki long kemi ki belapun ki belaka ya ki ni ki kon ki be it paralok ba ye hagane ka por ka pamanta nga kren ye kene ka banta nga kan mau ya la diru nga la hape kikti ke jo saitan nga kan mau ya la diru nga la ublei ula sha ya nga hakikti ke jo saitan namar bagi e baro kabangale ngasngau yala de bakababyang bat ki e kam kabanga ngatrei ki e jingmut kabanga perkat ba e donut ka jonga ka kwa hoit kas kalong ka babhaya nga Henry Kim Sim la deipat ya kata ka jing lam lenti ka jong ublei Kim Sim la deipat ya kata ka jing ya lam lenti jong men sem jong ublei dei na kata ublei sngo bha ya kita ki kam kabanga ya kita ki kam ka bangale ublei ula sha yanga hakikti ke jong usaitan bat parolok ba ye gani tho ya phi ha ka por ka bamanta uni usakri jo trai ba kren ni ka tien jong blei ka por dei hu ban yo ya kani ka jing em kum ne kum ka nyalong heri de ka jing ai ka jong utrai kum ne ngalong manta bat ngak kwa ru ya kaban fly ya phi ya ka jing flash man sim jonga ha ka jing ya lenti kum ubriu hoi la khaya nga ha kan yam kristan Henry kata ka jing im jonga ngam sam la don yo Chris bat ngam pat sam la pdiang yo Jisu bat ngam sam la tipru sepang kata ka jing pen im ka jong uplay ha ka jing im ka jonga ngaya bat kan ka sngop ha perthei ngale ya ki ka ba ka donut ka kwa nga im ko mu ubriu ubam dan blay ha ka jing im ka jonga te kumta ublay la sha ngai kikti so soitan bat nga klempoi perkat ngalapoi ru hajil bat kiski ki bnai kapor nga don hangto ngam yo i ya ka jing tanat jong ki lom ki wa ngayo i ta ya ka sunbreng namala don ki kenro ki beker bat ngan ong ya phi ha ka kapor ko ki lok be it jonga habangi poi hang to ki don arteli ki kenro ka we ka kenro ka maningkong ka bakila tang ki tu ki banang suan thamai ki bampat sam la dei ki koidi ken song ha ka kenro ka maningkong hanre ka kenro ka ba arpat kini ki badei ki koidi ki la ban le tre ki la ban le thong ki la ban le tep ha ka to ka jaka bat ngaru ngalalong uwei ubaladon benta hangto baubaladon hakato kajaka parolog ba it ngakwa ban playa kene hakane kapor ka bamanta hapdeng jong pi ki parolog ke ba it jonga hakane ka ri bat ka jaj ban riu bat ngala hape ki kti ke jong saitan bat abanga don hangto ka do nut ka jonga kadang ka do nut ka jonga kanang reben ka jing moting perkhat jonga kadang juat su rengan yo thu ya phi ka ka kambak bo bleule anga ha ka we pat ka sngi kat banga dang ki thia man step Hagata ka step ngam sam la kan mau shu ye ka tarik hanre hagata ka step marsen ki na jing thia ka don ka jing pang ka man sim jonga ka don nap deng jong ka jingling ka donut ka jonga ngamla ban bam ban ngamla ban di ka ta kasni ngamla ru ban mi shabara ka ta ka ying ka baliasa dang step uni nong ap jong ka ni ying ban di lawan ban pli bat ngilami hangta raya kita kasni ngam syam lami ngadon nap deng jong ka jing pang men sim bat kata ka jing pang men sim ka jonga Kabaom don mano-manoro, ya kaban ya rap ya nga, ya kaban pentengan ya nga, bat ngaru, ngam samlap kan mau ban pai show play, hap deng jong kita kijing ngasnang ban syong ban dem kok siu hangta, ringkat bat kijing telot tagamet, kis nyu jonga kis dang ban hap, namar kijing kijing janjar kabang ya kendo, ngas ngau ba kumuwi pat ubreu, ubam day hok chu. Ban yo ya kene ka jing im ko mga im manta habakum kata kapor endala poi kamit enda kata kamit kala poi balat set lang yang i hangta
Namar ka julong apo yeng bendi. Hagi kamra balabu. Kiju set katsanan rungut. Kan rungut lane arpongut. Kimla menya set lang haju. Yiki koidi. Bata kata ka kamra bala set yanga. Kidon kumbakat rungut. Reha kata ka met pitip. Ngalatia ajing tia marway. Daga mangalakup ya kata ka jan ka mangakup. Bata kata ka por. Kawan kajing pankan mau ha kadok nut ka jonga nganget ba kana kajing pankan mau nga kabadai ublay bat nganget ba kana kajing duai imay bat nganget ba kana kajing duai kibriu ki jong play na banta jonga ka bagi latip pangalapoy ha kana kajing bandi bat dai hang ne nga ong au try la de bedai ublay ubasi siaw bala tau ubala persat men sem yanga Sisya try pelat no ya kena kejaka ka mangadon kejing janjar. Bat ngalaya kut ha kata ka por atrai. La da mi pelat jangan kena kejaka. Da sisya ko try ngan but ya me. Da sisya ko try. Ngan ya la pru ya me ko try. Bat de hang ne utrai yo snow. Ya ki umat ya kejing duai jongan. Ai ngu yo play pada din bangla duai kumta. Ngala kumpen mi kata kasur ke bahe kata kamera ngam sngau thu bangala pen mi kata kasur ke bahe endang ngala amen na kata kajing duai jonga kita gi koidi ki bedon nang ta kilia syonglang bat kila pet yanga baduang utau senior koidi wang la biang kato thiak no bat ngala thiak da kajing suk men sim enda ka step ke bebut ko kilok ke beich lawan perta Daka ta kajing perta ya ka kerteng jonga bat ki perlok la pelat jangi nang ta oh ya ro ya utrai bat ka we ka balapan kan mau susu yanga hadu ka ka por ka pamantam endang ala poi hau officer in charge osi bat uang ya kini kikten kajing duai jong me kala pli ya kajing khangnar oh ya ro ya utrai Bat perlok ba i ngayeng nga ka por daga jing ai ka jong try ngayeng nga ka por daga jing ai ka jong jisu unong pen im jonga unong pen im jong pi ulawan khot janga naga ka jing bandi komuwe unong pop ublay jonga ubanga sakri ublay jonga ubanga sakri ulong ublay ubasisya uday ublay ubadonbor Bat kumne ko mga long mantaro nga im magajing ai ka jong try nga ya te kajing ai ka jong try kumne ko mga long mantam nga ai ngu yaw try habang ayo ya kalat banyalap yo Jisu hoy banyalap yo Jisu hapdeng jong kajala bat karihi paro kawe nga kwa banya tho ya ki kamba ka jong ublay ka ba ulale ha ka jing im ka jonga ka juru une ya pi ko kilo ki ba Ko kiloki ba yet. Kabalapan poy yang hadu hangni hapo jil. Kadai demar bangala landet jo play. Kadai demar bangala klet jo play. Kadai kabangala yat ala ka jong kamon. Ngala sim hala ka jong karai. Parolok ba yet jonga. Ngala hapa ki bot sianti ki jong syaitan. Bala penlong yang Namar ki buy ki jong syaitan bat ka bor ka jong syaitan kanom la ban treker ki don bor ya ubriu namar ya ubriu polong ki dei ki met ki yeng song umen sema ko haleluya namar kata syaitan don hok hero ya kaman le don bor henry upen don kam ya ki buy senti ke jong u kumno ba unyo Hapdeng jong kajing du jing kermen hapdeng jong kajing artatin kajing em jong ubriu dei hang taken uyo lat ye kaman rung hagi jing mut kijing perkat dei hang taken uyo lat ban wan ya kaman pen scam wat kita kijing perkat kabangi perkat bakala dei hang neu syaitan uyo yo ubriu ban le don bor abangi ong kabor ka jong usaitan kade hadin ba ulo yo lat ya ka ban rong ki jingmut jing perkat kade ba yo lat yo u ba un rong ka jingem jong ubriu la ne ka briu dei hang ne kade ka bo jong saitan ka kelalong ka bor haleluya ka kalong ka bor bat ni yo iro ko kilok be hagiri kisni ki bamta haga jela hagari baro ka we usaitan utre don bor
bat ka boit senti ke jong syaitan ka treasure ke dikisngi ngi iya ke jela jong iru ngi iru ki news ke dikisngi kam tam ke jela ke jong iru ngi i ya ki bor ya ki boit tap ke jong syaitan ke belakang ka bor ki dan bun ki kon samla jong i ke dikisngi kila do jingkerman ki don pdeng jong ke jing artatin na ke jing im de hang ne u syaitan le rong ya ki bun pdeng jong i ki ada pdeng jong ke jing do jingkerman ha ke jing im namar be kila bakla lenti hapdeng jong ke jing do jingkerman ha ke jing im ke jong ki ha ko baki kwa ya kono kono benta u syaitan u yolat ban rong ya kaban le don boreki batadin bo syaitan lo yo ban sanchar don boreki kapelong yeki katdo katne ba kinam ngomen toisu ila ka jong ka jim ban pej yeki ban pej ila ka jong ka jim ha ka ban pej yo ble ki pej ki kshan ki pej ki twei ki pej yo talai pasi kene kalong ka bor ka jong syaitan ni ka bor ka jong syaitan nga kwa banong ni ka bor ka de ka bor ban penjap ban pendu breng yo briu haleluya uneru ubayeng hagare ka por ka bamantam lem de ka jing it ba ka jong oblay lem de ka jing it ka jong play la su le se bandon ku hagane ka jaka kumne kumalong aingo yo play banga sakri syam la ino namar play syam la mon ya we ba un jatna yo priu ban su jatna hanre ukwa ya ke bakin poi sya ka jingkala ka bamut kata ka ke jingkwa ka jong play kwa ya ke priu bakan su jat klem de yo ya ka jingkala ka bamut play kwa yang ibaro bangin poi sya ka jingkala ka bamut parlok ba yet ngi iro ke dikisngi ka bamata kami ke jing pajing patsam balai pidawat rai ya kena kadau balai kami kena kejing patsem katne haga jela ke jongi om don show ke jing suk kami kejing klem kami kena kejing penyap kami kejing aurea kejing berat ben ki kon kadai ka bot senti ke jong setan kelak-kelong ka bor ya ki ban le ule don bor yaki ko ki lok ba yi kat ne ka jela jungi ka don hapdeng jong kini ki jing ko ki lok ba yi jonga kam dei ma phi le dei do syaitan u bala le don bor ha ka jing em ka jong phi namar hapdeng jong ka jing tu jing kerman hapdeng jong ka jing artatin ka jing em ka jong phi pim sem lawat sia u blai habakum kata kapor u syaitan wele don bor ngas ngausi ban ong ki dikisngi kajing imriu ha kini kisngi kam daya perthan syu wat kajing ngim jong kimrat bom don syu ya kajing map bom don syu ya kajing isnei ban penyap ben ya kimen pramen sim wi ir dan kendiat kini kisngi ya kamet jong weu kolong lawalam de kiksau ka sentur jong kiksau nang no kane kami kane kamet ka jong kolong padang suka kami namar kidon ki priu kula berat ben ya ki klong namar ka jing aurea ki kiski ka bau syaitan uyo lat uyule don bor wat ki kena ki badang khat arsnem ban kni ya ki jing lohok ban kni ya ki jing long soti jongki dai hangne kawan ka jing klumar ka bajur badai hangne ru ki sim ya ka lat ka lenti ka babakla da ka bi sngo ya de ba mentoy syu ya ka bat penyap ru ya ladi nga ong nga kene kapor nga kren ye kene kaktin jong ble kene kapor nabanta jong ilang baro ki kilok ki jor ki ba ite jong ka jela ka jong hi ni hat ni ngat ta kini ki jing ni ngat ta kini ki jing ki ba kraw ha ka imlang ka salang kadai namar bo syaitan uyo lat kadai bo syaitan ule le don bor ka jing jungi namar ba ka jing ka jongi ngidon apdeng jong ka jing du jing kerman ngidon apdeng jong ka jing artatin ha ka jing hapdeng jong ka jing artatin kawan ka jing telot hapadon ka jing telot u syaitan uwan ban yele bat ula ban jopru ha ka jing ka jongi ki briu ngiyo i bau ji soro hatin balapan baptis yo ulami nagato ka jaka balayalam yo sharik law kadon ka jing telot yo namar walawan ban long kum briu
jing tangan kumta lawan ban pensoi hari umla ban job namaru Jisu de ukun jong blai ukun blasle jong blai haleluya. Bata gani kapor ka pamanta lese la dengan penkut tang kita ki benta ka bangga keren na gani kapor kamlong ka biang yanga uba keren ye gani ka ketin bat ngala mai phang kat to kat ne ye kita ki buit thap ka bang syaitan ulale ha ka jing em ka ki sngi ha ki ying ki sem don shu ka ji map don shu ka ji e ka don ka ji pat ying ka ji pat ka ji pra ka bom ye chu wat ka don ru ka ying jong ki nong sarai ha ka kam ka jong blai ru kadon apdeng jong kajing or pach kadon apdeng jong kajing or pedang dak bakam don shu kajing e dak bakam don shu ya kajing long ka we haying asem shu ya darab jat ya kata kajing or pach or pedang kajing oh kilok be e jonga kini ki buit thap jong syaitan but don shi bon ne kini kisngi ki samla jong iro ki bla don la ki jong ki kam ki jam ki bela don lagi jong ki kerdan ki degree ki jong ki don apdeng jong ka jing artatin hakikam ki baki trei ki don apdeng jong ka jing do jing kermen hakikam ki baki trei ki samla ki do jing kermen halaka lawe ka jing em ka jong ki habakum kane kapor u syaitan unom ino namar Petros wang u ya charum saneng uda yo yano ban ngutli kani kadai ka jing trei ka jong syaitan u syaitan tip ka ying jong no ka ba kraw ne ka berit ka jing trei ka jong u komjo hi u syaitan no map henry lap yangi bangi don ya ka jing klain dai hadin bo syaitan lawan tenju yangi kum bo lawan u Jisu u lap bangi don ya ka borblai u lap bangi don ya kita ki atiar ka ba ngin yele ya u te ha ka ne ka por ka mamenta ko ki lok ke ye jonga ha syaitan don ke jin shisha ka don tang ka lamler namar udai ukpa jong ka lamler u syaitan udai ukpa jong ka lamler ha don ke jin shisha ko kilok ke ye jong ha gare ka por ka pamanta ngakwa ban ailem ngakwa ban yakran sakini ki benta ka bangakwa ban yasam hapdeng jong pi kilok ki be ye jong ka ni ka jela barok kawe upol susu la pipule ya kadika city ke jong u sheik Ephesus ter hang tua ka di hadu ka di khot ka ba khat pra hadu ka di khot ka ba khat pra ki don nyau tli ki atiar ka ba ubangech ba unyale persya yo syaitan haleluya nyau tli kita ki atiar ka ba ubanget udai bandon ya ka ban yale persya ya syaitan usim jo ka jingdum usim jo ka suin ukpa jo ka labler bat hang ne pen yo i kumbang ala pule na do basdang to king no yek te jingking atiar jong play baro ba phila ban yeng persya yek te buithap ka jong syaitan to king no ye kita jingking atiar ublay baro mangila man yang persya ye kita buithap ke jong syaitan ki atiar ngipet ken ne kita kisngi ngipet ni ye kita kisngi haga jing em ka jong kum ki banget kum kita ki banget how try namar ki haga jing em ka jong kum kita ki banget ki blalong kristan kita ki banget sau blay bat ni dai bandon ye kini ki atir ladangi pule bahang ne ni yo i ba upol u ai ye kini ke jing pensai ka ba sai ba kata kalong da ka ba open stream ro yo sipai ba kum u sipai ka baningkong u dai bandon ye kata ka panpo bat kani ka panpo kapen scam ya ka met ka jong u ki don ru katto kani ki jing batai hau ni panpo jong ki sipai kam tam ki sipai ki ba men hendai kalong ya ka ban ya daru iki di khotmet kum ya uklai kata ga dei ka jing da jong ne panpo bat u panpo jong u bange chang ne kam dei u ne panpo sni bangi panpo kam dei utlai bas kem ban panpo ne u panpo kang ne hau banget kadai ka jing shisha ya ro yo try ka jing shisha ni dei ban jeng namar u Jisu wang along ka lenti ka jing shisha hau Jisu hau play tang ka jing shisha hari u ne syaitan ken u dei u lamler ukpa jong ka lamler
bat ka panpo jongi kum ki banget kadai ka jing sisa kata kadai ka we ka atir bangin ya le yo syaitan haleluya ko ki lok be jonga ko ki para Kristen ko ki lok ki jor be jong ka riba ka jat ben riu banyale yo no syaitan de ka bor de ka jinya snam hari ka jingle jongi kolong de ka mi pong ki kop ye ka atir ka bo pol wang hang ni ka bening kong ka panpo kani ka jing sisa ngin yeng ha ka jing sisa ngin yeng ban job yo no pa jo ka lam ler obade syaitan yero yo try hallelujah but kabaar ngin yo isu ang tolen ni pule ka banta ka jing ya da sadem ka hok hallelujah ka jing ya da sadem ka hok hakani ka jing ya da sadem ka hok haki sipai ki ju pendon kam ya kani ka jing ya da sadem kam tam ki por ka mandai ki le di ki wat lam ki don ke ke jingada sadem bat ke ke jingada sadem kalong ban ya da kerpang ya ke sadem jong ubriu ban lat na ke jing sapan mong ki nong shun haleluya ban lat na ke jing sapan mong ha ki nong shun ka ba uyale bat nga kwa ban ong ha ke por ka ba manta kum ki banget ngin kop ya ke jingking atyar ha ka jing im ka jongi bangila ban yeng yale persya yo syaitan kalong ngin pong ye kene ka we ka atir kata ka jiyada sadam ka hok ka jong ublay habang idon ye kene ka jinglong hok ha ka jing im ka jongi to tip ko kilo ka it jonga ko tip ko kilo ki jor ba it jonga how try jisu ki bor jong syaitan ki bor jong paman ki bor jong kene ka perthai sem jong ka jing dom kinom la ban pen mong haleluya ye ka men sem ka jongi bon ba ha ki kisni ki samla ki rangba ki longkmi ki hep knaro ki mong ka men sem jongi dei hang ni ba ka don ka jing mong ka men sem ka don ka jing ya thot paralok ka don ka jing pajing pachem namar ka mong ka men sem haba mong ka men sem am don dawai ya kan pen jam bak ka mong ka men sem oh haleluya ngio ie ki kisni ka jing mong men sem jongi breu ka sir kai ublay jungi to tip umday ublay wa penmong ki mensim jungi ublay jungi uday ublay wa ai ki jingkerman bat ka jiyada sadem ka hok ka jungi ngide bandon ya ka hok ka jong ublay ngide ban long ka hok ka ngi bandon ka hok ka jong ublay ka jim jungi bangin im ya ka jing im ka hok kane ka hok ka jungi bangila menyele persya ka hok ka jong ublay ngenyala persya yau syaitan kane ka atyar ka baar ka jim jungi ka jinyada sadem ka hok kum ubanget uday ban kup uday ban don ye kene ka atyar kata kalong ka hok ka jong blay amen yaro yo try bat susu ang to pol patai pensai susu kabalai om pong ke juti ya kichat bat ke jingla gloy ya ka gospel ka jingsuk haleluya pong ke juti kichat bat ke jingla gloy ya ka gospel ka jingsuk ni ko kilo ki be ya usipai lapen pong de ka juti om de ku ma ka juti bang manga pa mapi ni pong style habang ila jaseng habang ila chakno kono ka ying khawai hari ki juti ki jong usipai ka long ka bas kem ba ka bi jong ki nyang lar tham ka bi jong ki senpo ki nom la ban rung ha ka juti ki nom la ban pen pei ha ka juti ki jong sipai ka long ka ba bat ka juti jong ubanget ya ubanget lapan srim ko musipai dei namar kata ken ngidei ban ya le persya bonap den jungi hap ni kelono hadin bangila kelah ka bamut hakato ka jia seng ka ba he oh don kato kat ni ki bala yoru ya ka jing pen baptis oh haleluya kila syakri yo blay re mentalan ki kli sano to para sano kito ki para oh kila hap kila kelon balai ki kelon namar kim sngo tho yala de ba kidei kisipai ki jong Jesus Christ bat kimla ruban ya le lade namanta usaitan namar kata syak job paralok ba ye jonga hautra Jesus phang ki juti ki kijat haga jing lakloi ka gospel ka jing sok kom ki banget ke jong utrai ka balong kaktin ke jong blai
ya ka bangin ya da ya ka gospel ka jong trai hagini kisni kiwan ki jing hikai ki bak bakla kiwan ki jing hikai ki bapen bakla ki bapen klumar hai ki breu ki kisni ngiyo i bat ngilap ngam don ro ki jaka ka bangla poi ki breu ki don ki jing klumar namar ki don kita ki breu ki bala kam ya la de bangi de ki shekri ki jong trai ki bala phong juti ya ka jing la kloi ka gospel ban ya lap Henry ki phong pan ban ya kata ka juti ka gospel jong ka jing pat ka jing pra ki phong pan ban ya ta ka juti ka gospel jong ka jing nya pen pra jong ka jing kelumar hai ki priu parolog ba it jonga phong ki juti ki kijat ki jing la kloi ka gospel ka jing sok kalong kum ki sipai u Jesu Christ ban ya da ya ki jing ikai ba bakla ban ya da ya ki banget na ki jing kelumar Banginom ay ki kabae. Namaru Jisu uwan nabneng siya kapatay. Uwan daga jing it oh hallelujah. Hallelujah. Hato mo pilayo iba pila pulen ka kitin jong blay. Kamta me ka testament ka batamay. U Jisu uwan ban kren kormo ikibriho. U Jisu uwan ban penpat ban penpramo ikibriho. Siyam lawan na kata ka dur, uwan na ka jingit. Namar kata ka daw la ngi kren ya ka jingit. Ngi kren ya ka jinglong ka jong ublay. Hallelujah. Ngi kren ya kata ka jinglong ka jong ublay. Bat unu ublay jong i udap na ka jingit. Bat namar kata kum kisyakri ka jong try. Ngin kren ya ka ktin ka jong blay. Na ka jingit. Ngin kren ya ka ktin jong blay. Baki way kin yo ya ka jingsok. Bagi wekin yo ya ka jingkemen, bagi wekin yo ya ka jingkermen, hallelujah. Om ya kebangen penting, om ya kebangen penjat yaki, ban penpra yaki. Oh hallelujah. Pong ya ka gospel ka jingsok, kum ki sekri ki jong try. Banin yo banyada ya ka tin ka jong blay. Baganam don napdeng jong ka jingklumar, baganam don napdeng jong sisa ya lambakla. Hallelujah. Ko ki sekri jong try. Ngin ay ka ktin jong blay ka jingkermen hapdeng jong ka ne ka por ka mangi im hapdeng jong ka jita ka por jong ka jing du jingkermen re mangi kum ki sakri ki jong try ngin yang da kumingin ay ka jingkermen ka bakin petang siya Jisu hallelujah bat kabal saw hang to ngin yu i upol upensyai ubatay susu bakum ubanget bat kum ki banget ban kup lane ban don ye kita ki atiar de dena kata kata usipai udon yiki niki atiar banyale yiki noksion. Hallelujah, amen. Bat niyo isusu ka basahong to kalong kasti ka jinget. Kasti ka jinget. Banyada yiki kita ki knam ki sumba meding usoitan ki bawan ha ka jingim. Kasti ka jinget. Day tang ha banginget ha ka tin ka jomblay. Day tang ha banginget ha u Jisu. Day tang ha banginget ha nu play nong pen im jongi. Data abang inget hau, kane ke jinget ke jongi, namar ke tin ke jong playong, klem ke jinget, namla ban pensengop hai, ya ublay, ke jinget ke jongi, kabas kem ma ublay, ban penlip ye kita ki summa me ding ke jong setan, kibawan ya le hai ke jing im ke jongi, wat mut wat ken sting ko kilok ki jor ba ye jonga, wat ong oh ngasa kriyo try, kumne da ka papisim sting no. Yala ka jong ka jiem what ship sting namaru setan u petros wang u ya cha rum ba chaneng da yo ya no ban ngutli namar ka tang yim dai ban ken sting ni don ha kanu ka position na ka jiem jong yim dai ban ken sting ni dai ya ka ban don ya kini ki atiar kata ka jinget ka jong ni kalong ban penlip ya kita ki sumba me ding u setan ki bawan ya le ha ka jing im ka jong ni kita ki sumba me ding ko mangalak kedo mata basdang ka jing artatin ka jingdu jingkermen oh kine tiki tiki sumba meding ko kilok ke be jonga ya pi samla pidu jingkermen haleluya pidu jingkermen oh pi artatin ya kikam ka ba pi pitrei pi artatin wadu wadala ka jonga jiem kumno ngan long wadu jingkermen u Jisu jongi ulong ka jingkermen amen haleluya u Jisu jongi ulong ka jingkermen Shushu kabasan ngayo i hang to upol ubatay bat upansyay kum ki bangech gidon ya kita ka atiar kata ka jing ya dakli ka jing penim ka jing ya dakli ka jing penim kani ka jing ya dakli ka jing penim ka jong ublay oh hallelujah
Bona pedeng jongi kini kisngi kumangal ong habas dang. Ngisim sting kini kajing im ke jongi. Ngilek sting kini kajing im ke jongi. Oh, syaitan nom tiak nom dem. Nga ong pi kini por wat ki bala jitru ladu la upen kelon. Upen leran. Hallelujah. Oh, yang apa dia pi. Wat yu Jisu bade kun jong bleru unut banwan. Oh, hallelujah. Yang apa dia pi lai sekat no tamken. Namar kata tangka we pimdai ban siap ting kata kalong pidai ban don sakane ko pat ka atiar kata ka atiar kalong ka jing penim jong blei ngidai ban ken mau hang no bangi don hang no bangi yat langi don na pedeng jo gitu ki pat ngech ya blei ro ki pat kela ka mutro kinom la ken ya ka ban pen shoy yangi kinom la ken ban ya lamlang yangi ban le ya ka bas new ban kren ni ka bas new ban mudur ka basniu lane ban ya don bantah kita ki kam ki basniu jong usaitan namar bangi don ya kata ka atiar ka baklain bor ka jingem ka jungi kolong da ka bangi ken mau ya kata ka jing penem ka jong ublai paralog ba ye jongi ka ka por lada mangi ngila yo ya ka jing penem ha ka jing em ka jongi ngila yo ya ka ne ka jing kai ni ka tin ka jong blai ngila pediang ni ka jing kai ka tin jong blai kabalong kata ke jing penem yang apa dia pi kani ken kat tiar yang bangila ban job yau syaitan namar syaitan uwan ya le pila bandon beki perlok ke jong pi ki bompat tip ya blai ken keren ken penok mensim sibun ke jing keren ha ka jing im ka jongi henrai ki nom la ken ban pen prano kim la ken ban pen jot no kim la ken ban keni no ya kata ka jing dai jongi pat ublai namar be ha ka do not ka jongi ngalayo ya ka jing penem ngalayo ya ka jing penem dai hangine ken yu I beki samla ke jongi bat don bun ki para banget ki para lok ki para jor ki para kristan hakane ka jela bakane ka rihi ngilap ngetrei ka kam ka jong blai don ka bangi ya kendu bakila hap bakila phaidin no oh men shwa gila long ki berhem ki basakri yo trai gila phaidin no namar syaitan la yo lat sa ka jing im jogi ban pen phaidin oh ngakwa ban ong ye kene ka we ngidai ban kan mau ba kene ka jing pen im ka de ka atiar jong ubangech ban kan mau hala ka jong ka jing im ba kene ka atiar bangila ban le persya yo syaitan ka tin jong blai ka ong ar ki koren lenong ka basi pau di khat basan da ka ba pen kelon no ken ye kita ki jing mot ka bathala ba de ki jing le ba krau baro ka ba kan tiu ya de ya ka nam ya ka ban ya le ya kata ka jing tip syapang ublai bat da ka ba pendem ya kata ka jing perkhat baro ha ka jing ko ngo ha ukres da ka jing ko ngo ha ukres paralog ba it e jong au trai kani ka jing pen im kadai ka atiar ha ubanget udai ban kan mau bangi dei bangila yo ne am ye ka jing pen im fidon na ki college fidon na ki university ngidon na ki haki kam ki baper ngilak bani kenduk bat ki lok ki jor ke jongi haki kam ki jam ke bangi trei ngilak bani syam ki office ke jongi ki bompat syam la pediang yo trai don hap deng jong pi bat tang ma pi don ha kata ke jaka bala pediang yo trai token mau ye kena ka we watsha ba rong luteno ye kata ke jingai ke ba pilanget bat kata ka jing pet im ke ba piladon watsha ba un penjot watsha ban pen bakla mano re kata ke jing pen im ngedai ban kan mau ka jing bajungi ngedai ban bu ya kata ka kular ka jongi markani ka kular ka juban lak ka bangiliat te batu blai what I can good no ha ka jing im jongi yaro yau trai but ka ba henriu pol ong ka wat lam umen sim ka balong ka tin jong blai ka banep ka tin jong blai komuternem kani ka tin ka jong blai kalau wat lam ke jong mensim ngidai ban don ye kene ka wat lam kum ki syakri ke jong utrai kum ki bangech ke jong utrai ngidai ban don ye kene ka atir ka balong ka wat lam mensim jong blai ka wat lam hang ni ka theu ye ka jing pen sle amen hallelujah ka jing pen sle ka balong ka tin ke jong blai la pi pet ye ka tin ke jong blai ka tin jong blai ka le ka bala pen sle ka tin jong blai ka de bala pen sle hallelujah namar kata kum ki syakri ke jong trai kum ki sipai ke jong Jesus Christ ni dei ban yo ya kata ka jing pen sle habangi le yo ya ka jing pen sle habangi kren ka don ka jing pen sle habangi yalap ka don ka jing pen sle namar ni dei sisa
kita kisipai ke jong Yesus Kristus kiba sisa. O para bangil be ye thagri kisni. Kadon kata ke jikai ke batulot kabalun namar ba namta jongi kum ki sakri jong trai ngem semla dei kita kibala yo ya ke jing pansle ngem semla yo ya kata ke jing pansle ta dei na kata ka dau habang elap habang itrei ya ke kam ke jong blai kam semla don lesi kata ke jing saiso tongen yo ya ke jing pansle no musim jong blai na musim jong blai baro ubangai chau trai ubaro ubalangai chau jisu panyo ya ke jing pansle kana ke jing pansle kabalong kum ka tin jong blai kabanap kabalong kum ka tin jong blai kum uternam ban pen pai ban pen prajin ya ke kenro ke jong syaitan ke tin ke jong blai o paraloh pe ite jonga tongin yo ya ke jing pansle kabana utrai haga jing imli kom kisipa Yesus Kristus bat kaba khadu upol wang da kaba duai halakasngi da kaba duai halakasngi da kaba duai halakasngi kani ke de ka we ka atir haga jing im jongi kum ki banget ngide ban duai halakasngi ngide ban duai minot halakasngi bangila banyale persya ya kita ki sumba me ding ke jong syaitan bangila banyale persya ya kita ki buitap ke jong syaitan bangila banyale persya ya kita ki bor jong syaitan da ka bangi duai ni duai halakasngi ni duai halakasngi bon na kini kisngi ngayo i ko kari ke bajat penriu da ka jing ngokya ka masim jong ngakren hapdeng jong ilang baro kajing duai ngilale klat ngilale telat kajing duai kabar debiang kajing duai yem don porshu agi dikisni parolog ba ye jonga lada ngila telat ha kajing duai u syaitan un sa job ha kajing jongi kajing duai kadai ka atir hau bangech ka atir hanga ka atir namata jongi ban ya le yo syaitan ban pen pra ya ki kanro ka jong syaitan haleluya tongin duai klem de put klem de sange namar Paul wang Thessaloni ka banding kong san khat nyo to duai klem de put klem de sange hajing trei ha kano kam ngin duai kum karib ka jat penrio duai ko kilok yet duai kum karib ka jat penrio bahkan wan ka bor ka jong play bangila banyal yang persya ya syaitan hari gini kisni ke bamanta ka jing duai kam long syu ka bakongsan ada kam long syu ka bakongsan na ka jing im ka jungi tetip ta kata syaitan layo ban ngutli ha ka jing im jonga ba jungi lang par syu ka tin jong play ka gospel Matius kalanong ba ar priu di khat ba sofweyong to syarai to duai ru ba phin omlet hapo ka jing pen syoi oh haleluya to syarai to duai ba phin omlet chapo ka jing pen syoi ko ki pai ba jong ka ri jong ka jela ko ki prakristan e jong ha utrai jiso tongin don ye kini ki atiar tongin bu ya ke jingkeli ha kana ka por ngadon em ya ka atiar ke jong blai banyale yo setan ne pem sepat semladon hapi ngasngo bakadon ke jing artatin hapi ngasngo bakadon ke jing du jing kermen amen haleluya hapi ngasngo bakadon kata ka jing telat oh haleluya lada don kum kane ha ka jing em jong phi ko ki lok ba i e jonga oh ki lok ba i jonga pai jo jisu wat good hang ta jing du jing kermen wat good ha kata ka jing artatin jong phi wat good ta ka jing telat jong phi namar kata ka jing telat to te usaitan unyo lat ya ka ban le try kli ban le don bor ya ka ban wan ban le don bor ka mat ka jing im ka jong swa bangan penkut ngan thu i phi ko we ka jing ja ka bang yo ban ya kendu badi we kun sam khna ngam ong sam la na den khna ki dang hapo khat ar snem kumta haga jing sakri ya ka kam ka jong blai ki je trailam ya ka kam ka jong blai kita khna ka deng jong ka jing leng a ka jong ka jing pisa ka don deng jong ka jing bom suk bat ka dur ka don deng jong ka jing bom i pernai ka don deng jong ka jing thang yong bat ka don deng jong ka jing tlat hadin bangilyo ban ya duai hadin bangilyo ban ya duai bon sin kam semlawan kata ka jing pernai ha ka dur kawan ha ka mesim ka jing pensyai bakane ka khna ka don ha ka pop ka bakalale batadin bangila duai
hagila duai bat men sim jong play Ukraine open shai to plano iki pop jong pi ba philale lem kum ta phinom yo ya jing suk bada den bale thu ya kata ka banta bala le bagala hap no ha ga jing long samla ha ga jing long ha ga jing im jong ka kala jot ha ga jing im jong ka kala hap ki kti ke jong syaitan kata ka banta ka bala hap kala pelong ya ka bakan du jingermen ka jing im ka pelong ya ka bakan don apdeng jo ka jing septi bakam no chu ban ya thu ik ba ying basam ban kit ki kita ki jing khia ha ka jing mut ka jing berkat maladon ki por ka bakla mut ban berkat la ka jong ka jing ban noman toy shu ban im ha ka ne ka perthai ban pej pat ki we pat ki banta ban pej no se ka jing yap le se dei tang ka ne ka ban ai jing suk re ai ngu yo blei habakum ka ne ka por u blei kuma u kwa da mon yo no breu ban poi se ka jing jot u kwa se ka jing kala ka mot hadin bangile ban yo ya ka ta ka jing tep ngile ban ya slok ngile ban ya ai men sim oh hallelujah mentai kala pernai ka dur kmat bat kala yo jing keman mentai kala koit kala klan ya ro yo try hallelujah hallelujah le se ma piro ka kilo ke e jonga ka ne ka por ki jonga ka ne ka por pila le ya ka no ka kam ka sniu ka jim jong pi ma pi ki khna ma pi ki bang pok khat arsnem ma pi ru ki samla o ka dur khmat jong pi ka pernai ka phu ka ba breu han re po jong pi pla le ye ka sniu bat phimla ban ya thu ye no phim singo nut ban ya thu ye no kita ki tung ki kura ha ka jing em ka jong pi ki pen pisa ki pen janjar ki pen kordet pi thia pi dam don ka jing sok ha ka jing em ka jong pi ha ka ne ka por ngas ngo ba ki don si bon ba kum kita ki ba ya lanti lane ki long ying ki long sam ki bala jat ki bala pat ki bala pra ki bam don shu ka jing e ki bam don shu ka jing ya tali ki bam don shu ya ka jing ya sngo thu jing mot oh hallelujah oh what do jingerman ko kariban ka jat pen riu ko ki bangai jau trai ko ki para Kristen what do jingerman udanu Jesu but unu Jesu ula pen em nyu nu bakren ni ka tin jau blai ula khat jau nu breu ubayang ka ko por banyalap ye ka tin ka jong blai kum tarung ya lap da ka jing snow slur mangala ya shem yu Jesu ka mangala ya kan do ya blai kum tama piro ko ki lok be i je jonga what pete ka jing do jingerman what don da ka jing artatin pai shau Jesu manta pen mat ye ka jing penem pen mat ye ka jing so ka kamen sim jong pi hallelujah utrain kar kho ye pi utrain kar kho ye pi baro ki ba pet ye ka ne ka chana ki ba pet ye ka ne ka khubor ka ne ka por nganget un pen im ye pi don marwayam pi don na jing thia pi du jing kermen na marwe pi pang la bun snem chem la yo jing kwat hallelujah hip khlai jong pi ki pang pi don jing pang ngak long snam pi don jing pang ngak sang jong pi du jing kermen ki doktor kim la man aji rap ya pi re don u Jesu wat du jing kermen hallelujah ni don yo Jesu uni Jesu bagi sakri un pen kya ya kita ki bangai hallelujah un le ki kamba bat nam ta jong phiru ki bala le ya ka pop ki ba pat sem la pla du man ta pi jenjar pi kordit ka mesim jong pi ha ka ne ka por kla ka bomot pai su Jesu pla ki priu ki jong blai ki bala man ai ki jing rap ya pi pen mat je ka jing suk sa chi sin bat pen long ki atiar ka jong trai blai un kerku ngenya duai nam ta jong pi pang pi shitom pi don ha ka no ka jing jong pi ngi duai blai le kam bat maru blai jong i kakti ke jong blai kam sam la lingkot ka don ka ba pi la da pi nge chau trai la da pi nge ngenya duai ka ne ko por hallelujah Jesu ba ye jong hallelujah Jesu jong hallelujah Jesu ba ko dor jong hallelujah Jesu ba ye jong ada duai ko trai ba ki breu ki don ko trai oh hallelujah Jesu jong ki don jing pang mau ki khlai ki don ki jing pang ki sang ki khot mat jong ki hallelujah Jesu ngau kom ba ki jing pang ha ka kartang ka jong chase banana sret ki don big kana kan ria kana pat hallelujah Jesu ba ye kamba jo me ken jia ko trai ki ba nge jo me oh hallelujah ki don ko trai ki para samla ki don ko trai ki long kmi ki long pa ki bala bakla ki bam don su ka jing e ki jing map ka don su ka don ka jing pat ka jing pra haying asam ki don ki pop ki bagi la le ko trai kim sam la not ban plano no
kini ki pop ki penjenjari pen kelumar ya ki bonsin ki lapet ya ki riat bat ki thwei bat ki jing yap try ya ki ka por ngada dwai ki jing pelai du jo me kan long ha ki hallelujah hallelujah try mem sem lamon ya ki ko try bau syaitan un le don bor nama dei ma me try me la thau dei ma me try mem la persat men sim kini ki so kini ki bor jing dom kinom la ban le persya kinom la ban kini kan thet ko try ngada dwai kini ka sngi ko try ma kini ka tin ka jong me ko try ba pha kan long ka jing kerku kan long ka jing pelai lu je ki hallelujah Jesus ba ye jonga oh hallelujah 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 men sim ba khoi hallelujah hallelujah Jesus ha ka ba wai no ta ai ka jing ai e Jesus Christ bo try ka jing ai e ba ka jing e ka just lock ka ba thiang ka ba hon ka ba pen sai bor ka jong men sim ba khoi tot ai ki lai ki long way play ki long lam kat bat ki bangech ki jong me ki badon ka ka jela ka ka ri bar ka way na du manta ba serta ki ba bam bam jiu ko tro amen amen lamba pernai daki
di